ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kumshi benta banwara biang sa sisian pat ya ke jingkhu bat ke jing suba jong wa amkhra ka bade ka wa ka banana amha ha ki por ki ba munchwa ka Green Tech Foundation ka shimik sien jam da ka ban khu ya ka benta jong wa amkhra ka badan ha ki benta jong Senkhasi College kani ka sin jam bala shim da Green Tech Foundation ka dai ka sien ka ba ar bat ka bading kong e ka dai halor ka jingpun khu ya ka wa Nonden Hanong Stone West Khasi Hills District bat kani ka sin jam bala shim Hanong Stone ka dai ka project ka ba job namar babaro ki yasno ktilang Hashwaban pun khu ya ka wa amkhra nagaliang jingi dukhat ka Green Tech Foundation kila ber chwari kenja dawai banlait ni ginu ginu jing sma bat ka jing sni ka bami nagi jabo jong ka wa hakani ka jing pun khu ya ka wa amkhra ka Green Tech Foundation kala penan kam di giliang bantong ban khat ikinyut bat ki jabo ki betu shakawa uba H ban siudor nonglang haba kren sikilat pathai kubur ula pun pau ba jing ong ba du jing kerman ban pun khu ya ka wa amkhra ka dei tang kanya hagi dukhan sha hendai la dadan kamon kumta la dadan ka jing kit clear dan kam banyami lang ban pun khu ya ka Tong mai ketai ba James? Apa James? Tong mai ketu. Itu berni ba tong sang lai larap. Madaroin buat yang ngabrak dari rumah. Ya betul. Ini kamera. Ay heading man bangray dah. Laingut saman. Ur bilaingut. Maaf sa tong sang dah.
Jelu orang saya. Dai. Kasapat barrier sih bet. Wai tahu. Kita hendak. Mà tông nọ sao lại chỉ biết đi tay tông nọ đi ra đến oh gini ada kita satar saya setengah stain rak ni stain ni ha pediang nak wei berni kumba PUE hi ngila sedang ya kena kam mentah kalau ayat kumba stio kai ka bangile ning kong kalong ba ni install gini ki TPI kita ki terminal point interceptor kabamut hangni udon u floating barrier bat uni u ini ki trace net ki babun ki akran bangila du jengkerman bat nginum la li isu ya ka jinglong jingman jong ko am khra mereka ta ka syukur bai tang ki tluyeng tulsam ka syukur bai tang ha kilenti senkian bat ka syukur bai kehidupan sya ladang idon sya kata jingkit klik teh ngini lang ngini wan lang kum ka Green Tech Foundation hi kane kamdai ke bangi syule labla laning syule hakdak kadai ka wei ka project ka bangi la ayat swai stage po West Kasil District sepo Nongstoin apo wanon dai kajing tre yang tei kala ya mentala kumbasi benai bat ngiyoi sisya ya utau sok ni sultanat hakatagi area West Kasil kalong ba kirang ba snong kimi syakmat ki ai kajing kersan kisang samla kimi syakmat ki ai kajing kersan ki paj ba nong snong kimi syakmat ki ai kajing kersan halor jong kata kanong rem kadi ka kuboru menta sya kasor selong khamtam ki bayoi ya jinglong jingman jok am khra la hato phmi nam sakmat ban ya so ilang bat ngi ka kanhon ngila juyos ngau ya kita ki san pokror ki nyop san kror ki sis pa kror tartar ki baman usnam ngim ong ngim kwa shu bandang criticize bandang ya keren isu hang ni am ngi kwa baj ban pen ida kakam ngi kwa baj ban pen ida kakam berladang ngila ning melaru ngin sedang bat ngin persyang baiki ai kita giba ong bakawa khra pinum la isu ki arki ki banyangi ba pinum poi su si sai henrekum ka kanhon ngin yaj bai sakpat balai ngin numla kajing keli kalong ba balai ting ngin numla balai ngin numla PE sai mentaba hang ni install gini ki floating barrier ki price trap ni ladangi dang stayong install uni mentap ni kanyut kamruna syu ya kastan ladang ngila ban install hasil terjung ni kawa bat ngin lift yu ni unyut man katayaw lane man ubanai perkhat ki katno kan long gajing kerku ya kita gi pajba no sisnong jong kamaudon jong kadam sai ki baju nguj daki spa ton man usnam ya unyut jong kasor selam ti nga syukwa ban ong tangkat ni nga ngila ya keren ya kawa khra ngila pha ki jing tho ki petition ki balai pujat syak ka sarkar syak department menta tm nginom don kam syu banang ya keren banang pha tai te ngin persyang beda ka kam barla da ka simpor kat no ru yangi ngin persyang bai ngisngo babe kendiat ba
mentah ngiyok sedang selam ya kan ka kam hang ni hapo wa donnam jong sor shalong ka wa mkra lada dei bangila sedang nandu kini ki benai November Desember le se mentah pilayu i le se kendiat ke jengkala henry mentah u benai stang pisau tho ba benai slap stang karno la poi nginum la athan ban penjorong ke jeng terai henry ngan ongi pilasham snam lasham snam ngin lada kalong kayai long hakani kadur ba kita ki jingmang tengka ya ka jing pun khoj wa am khra om serpi ki syukut tang hakal er nomor baling ong gumta ya katangi dadon mensiam senam ngarang kan mau ka khat sau tarik jong u November dang bakla u chief secretary udang khot meeting ngi Green Tech Foundation udang lum ya ki NGO udang lum ya ki arang ba snong udang lum ya ki civil society bapar ndak bang hakate ke meeting ka minutes ka jing ya kut hang te ke meeting kalong bato telingin yang ngin yalam tai kala banlong ke STP ne gino gijing tai ki badai jong tai project unyut la stok tu genle ayu yu tu te ka ai ke bangangut pan ong kalong mene nginai push than ye ki paj ba nong snong batong ini install ETP hasil enter ki thluyeng ngimpadai kita ki advance country ki bangila ban le hadu kata-kata bantri dia ka liquid waste ngin target ningkong ya usolid waste kini lada ngilala ban lift yung ni unyut ubadon hang ne hawa ngin saya kran henry kum ka kanhon nga kwa ban ong sai sin ba lada ka yelong si long kum ni ngin take over ba dia ka project jong kwa ong kra lada ngi la ban implement lada ngi la ban invest na ka kanhon kanoru ngin le ba bat ka jing try mata ka sngi ngan ong ayapi ngim pentip hanono namar balai ngila thai ngin lift ba ji unyut bat ngin punpoi ba marten lada don ba stop mano kali jong Green Tech po marten ngin saya pai kata ka ku bar pasai bat sakaway ng kuwaban ong dakababurom kat kisnong kat kisang samla kat kikenhun kibadon jing kitklik mi sakmat tong ini terilang kamdei ladang ngila ban lay ay tang hendiat ya kuwa am kraru kanum dei keburom jong Green Tech kanum dei keburom jong kanai keburom jong asor salam te sakaway menta kalong ba UI kumba swaban sedang ya kajing tray ngila spray swa da kini ki chemical disinfectant nomor for safety first mo nginum la suban ya hiar kulmar nginum la iban ya sia tray kulmar klaim kita ki dawai ki ba nomor kajing sma ka bala syar kaya du kata-kata nganong ya pi hagini ki sngi ki bala dap hakapor bagi ki members jongi ki wan ban trap ya ka wis hangni hadu bagi ya snuk po nomor balai kajing sma hadu kata-kata te menni dan step ki lewan ban spray swa dagi klorin dagi chemical ki bleaching powder ki potassium phosphate ki yang ni kenang ba kan numdon kanu kajing ta bang ya tring ya tang ne desa kawai kalong ba menta kas ngingin pendon kambu daki inflatable boat ban leaf yunu wes nginum la hi ban kiar baro ang tu apa kabalung mensim bat kaba ngasngo ayu tam lese kumu noyelam barit jong ka Green Tech Foundation kalong ba hapo ka foundation ke jongi ki doctors ki engineers ki lawyers ki babun ki adon la ka jong kakam ki adon la ka jong jing trai henry ngam sarong ya kata henry ngaingu yu blay ba ngiyo ya ki passionate member ki balong hadu kan ne menta ka singil na ki babun jong kitip ha ka diga singi pen kod jong monolit kilay pan bait ban yala chitai henry namar ka jing sukya ka jing snow syong jing snow sanut ya ka jing long jing man jong ni kawa kilakan sal no piawan hang te ngaingu ba kum ka kanhon niyo ya kini gibru kibaladon lagi kerdan kiladon lagi jingnang start kiladon lagi kam kijam kibabit babiang henry hawa kra kidang not bantia ngikerman ba lada kum kata ka mensim kadon kai ke bomla ban la belingin nom jam te sai sen nga tentu ba ngin mi spat ini terilak ni snok kilak kita baham ta ba ka kra wa serpi kimi ki poi kata kerdan kebanding kong jong kiwa ki bajebo tambah pokari pim lerang ngidon tang ini jelai barit ngidon tang ini state barit population ni batang ta gilak ngidon gini kiwa donam ki balalong hadu kan ne apa sor selong mano ban le ai mano ban wanra biang ya takanam ni ya kemen pi ngakwaru ban oh ne ba kanai kadika isu jong kajaj banre ni kibabun ki isu jong kajaj banre hunrai kar neru kadika wei na isu jong kajaj banre ka ba penyap ya ki kon ki jong ni ladang ngim yang teli kawai ladang ngim long kita ki kenhun kinong yalam ki bangin la ban le ai menta le se
kan long ka jing tim bat ka jing yam thang ya ki patang ki banang ba te tang kata hi kubor ng kwa banong ba nyim bang nyim keno bat ngila ngya ban criticize yano tang gawai kubor kalong ba ai ubak kwa pan snok ti bat grentek menta ngilong ki bakloi pan tiang bat lada om don ru ngin yaj be sekmat lada uslap penthot ngin yaj be jing trai sifat lada uslap penthot te kamar yang haba kam ailat ngin sapai lasim snap